Kubli sibut ni pi barok ki parlok ki bay pay ya kene ka video ke jonga. Mentah barang ya syai kene ka animation haji NU na pata usna ma ja poway apawar pat kawan ru ka way ka news na UGC halor ka entrance test. Kampen perkhat yang ba kene ka por ba biang du ban kren halor ka entrance test ni ka admission nam ta usnam ajar powar apolai. Namar ban leto entrance kalan kam ban prepare nadu menta kenang ba penyo ban rung ka university kendiat halor ka JNU ka de ka Central University ka badan ha New Delhi ka de ka university ru ka bawan kam chakamat ha ka ranking ha ka ba larang da ka ni ka NIRF kendiat sisu ha ka ba ide bat ka JNU ka de ka university ka balong pair kendiat ka fees ka kam tat la ni kam duna ba ngisiu ya by hostel tang komba shipo reporting ka siu ya by tuition fee bro system tang komba ndrus pa ding ka ye ka bam ka di ka long ba bit ba biang ba ka bay bam de phiap siu komba arjar aja sanspa ka si banai nanta shu ki bam ki hostel ki bam ki dhaba la ne ki dukan ba per ki long batat ba bar ka exposure ki khna ki bayo hangne ka long ba ki don sibun ba ki jing kren mo ki jing ki special talk ne ki special lecture ki authors ne ki nong talk per ki ba paunam ki wan ki ku ba kum ki ni university ka library ba biang badru kumjo kidan ki parlok ki bala late ki ba yo ban late ki exchange program ko per mo hawai dei ba ki ba por ba ki dang le ya ka BA ki jong ki lani MA ki jong ki lani ka PhD ki jong ki te ka dei ka university ka ba bon ma ki exposure ka ba bon ma ki you kam dei tang ba pisuyo tang to ka degree te kani ka bangong nga sipang kani ka fees mo kadai ka jingele jong khna hiru but ka university ka persang ban pen kiu ka fees ka jong ka tang ba ki khna pada ki mo ki mi sakmat ile mi sakmat tu por ban persha bat kladon ru ki jing umsna me hang neng tai mo but ki kena baroh ni hatu ko por ni late sa bar jong ka university ban ye protest ban protest khama jong education minister ka la block lu ka Delhi surok hatu ko por but kalong saiso hiru but ka university ka haban withdraw no eto ka notification ni eto ka rule ka bathma UGC dang hakini kisni bla late kapan mi ka way ka khubor halor ki jing recommend kani committee ba ong ba andan no daka common entrance test ya baro khot ki university hoi kala don lupa jing sisa kani ka bi khot ka Central University common entrance test kata kala kumba kharatli ki university ki kanthop hakani ka common entrance test ka ba kandok limba kani ka National Testing Agency tamba ke JNU lani ki babun ki university kimdon hakani ka common entrance test te ladadon kani ka common entrance test kandon ru da kawai sakawai pada ka paper 1 ka ba ya de halor ka kanthop ru ya ka English comprehension aptitude test logical reasoning mathematics bat ka data interpretation kan kam khendia lani kan kam long kalan khendia namar kamtam kidu ki khna ke bam jupat lej lani bam jupat prepare ko ba kum kini ke exams but ka paper 2 pada kadai ka subject ko jong phi hi chubo phi dei phile ya ka economic lani phile ya ka English lani phile ya ki environmental science for example ma henry ka JNU barabor ka le ya ka entrance test lima ka ni ka National Testing Agency let's say kan implementation ya kan common entrance test kala menempat olong hunus number 1 henry kum kinong yele te tada kan wan da kanunu exam ru la kwa ban yo admission hakum ka ni ka university te phya ban chong ba ka benda ka jong phi te ka dei ban prepare kan ka exams na ta ka daw kan nga sina khnang kan ka video ru nam ta ki khna ki badang sedang ban prepare ni ki badang don ha ka BA second year ni third year ka jong ki ba kadang di ka por biang do nakam da kani ka paper 1 lada lawan ka notification ka babyang bhala ni ka bala tikna
te pihak ban sedang prepare no, but ki pun bah ki website lene ki YouTube channel ki ba batai thik pathik halor ka aptitude test mo, ba thik pathik halor ka English comprehension, data interpretation, statistics, bat ka maths lu kumju. Te lene ba ka aptitude test lu kumju. Te sampai ngasa mention ki YouTube channel ki ba pair haba kumnu ki ba ki jajing kili ki ba kumnu ki wan halor hak ba idai bat kana ka kini ki jajing kini ki topic. Bat menta kani ka GNU entrance hi lani ki entrance kalong kalong competitive namar ki babun ki kena ki wan nakaleng kiri India, but kadon ru ki santa ki jala ba pair mo hame galaru kadon haki we pada ki jala north east lani sa Kashmir lani sa Tamil Nadu lani sa Kerala ru kumjo na takadaw ki kena hakaleng ka ri India ki wan, but hakabakot te inyo ban sya select tang katuk ani hi kadai bai kajing tristom ko jong phi te ban sedang ban prepare ka core subject ko jong phi hi lada phi dei na BA kemot katuk ka course ko phile ha BA kemot katuk phya ban long master ya kato phya ban long ban puli bhai kato ban kampan sok su ya phi ba phin kan mau ki topic kan chu ai nuk sai phi ba pet ya ka kot jong ka class 8 9 10 11 12 da pidon NCERT kan khambha su henry la phimdon ru kumju ka biang hi namar kidon ki illustration ki ba sok hungto ki batai la kanong chipang ka panchayati raj for example lani hakabai dei ba non violence lani hakabai dei bat ki bapun ki benta ki ba fair halor constitution lani halor ki history chipku movement lani haki ba kum kita kan pensuk si kadai ya phi ban sungtho lani ban yo concept ka biang ba ka illustration ki ba sok te hoi ngam ong ba phenlong ban puli le bar khoi ba galong intense ba ban lut ka por jong pi henry lakam nu ka basic concept ya ban yo khnang ba kan suk ya phi ban kan ma ka por ba pitho ya ka exams but kum juru phi ban discuss ba ki palok jong phi ki henman gi jong phi ki para jong phi pin discuss ru bat ki nai kai jong phi ki ba phis ngau jan phis ngau e ni phin kli pa tho ru na ki bela he la san gi jong phi khnang ba haba phile phi ya chene ki exam phinam pendu jinge but ka ba ar kalong ba phi haban phi ban pe ki jingkli ki bela dap na phi yo ban thi de ka question bank ka ba na GNU kan kham yarap su ya phi da phim yo ru kumju kam nei lai phi kidon ki website ki ba bo ikni ki jingkli lan nei kidon ki video YouTube ki ba bo ikni ki jingkli phi ban pe ikni ki jingkli but solve ye ki but kam chu kot tang ban solve tang ye to ko we ki jingkli hendai kidon ru ki jing bata ye ki multiple choice ki jong ki te kan yarap si bon ba le sing ngan suggest katuk ani ki kot hakabai dei bat ka baka subject kum ka political science kum ka international relations le politics for example te kakot kum nam takini ki phila ban refer kum ka jong u Lakshmikan kum ka jong u sabain le kum ka jong u OP Goba kini ka hakabai dei political theory lani western political thought lani ka hakabai dei bat ka Indian political thinkers bat ki bakum kita lani khabai dei baka IR lani international relations philaban pai ka thokot globalization of world politics ka jong u Kenneth Walt bat ki babun ki bakum kita ki kot philaban ngan sabo ya ki kateng jo ki kot ka screen ki jonga bat philaban pe ki nang ta pada kaba kung sandu ti kalong phiaban tip ki basics ki bai dei bat ka you sakaway phiaban kan mau bhai ki current affairs haba pi puli kot kubor phiaban pelit jingmut ru ba kini ki jingkili le sikilaban wan haka exam ki jong phi ka kot kubor ka ba ngala ban before ye phi ka le kum ka ni ka the Hindu mo philaban subscribe ya ka online ru kumju number online ka shongdor kumba
kat aspa kat spa pila ban ya share lan ni pila ban subscribe lang ba ki polok ko jong phi bat kadan kam si kat de ba phin long regular ban puli ki news ba pher le si kala ban de ka koran ka ba de menta hi nei ka long relevant pa de ba ki topics jong phi ba pher la ka long ha ka wai de ba ki farmers protest ni la ka long ha wai de ba ki liberation war jong ka Bangladesh ni la ka long ha ka ba de ba ki independence jong India le numar ba kan di ba si ba bon ba kum kita ti nang ta pada ngatrai kiwe pada ki website ki pero ngalaban mention mo ngalaban mention ka description kenang ba pila ban go through ya kitu iba kum gitu kenang kan yarap sibun ya phi ka badan kam tam te ngatrai ka dei ka dedication ka jong phi ka determination ka discipline kum ju bat ka mindset ko jong phi la ne ka jing long la ko lo jong phi ka jing mo jing bakha ko jong phi mo ha tu phi kwa ne man le ba ba phin poi ka university ko ba but man ta le dang de portlang mo por bon ba ki festival bon ba ki weddings bro khoi ngam ong ba phim dan kam le chi ba kum kini re le phi la ban limit phin ipod phi ba phin prepare ba kum kini ki exam le se phin yo ban pule ya ka me ko jong phi ka university ko ba but kini ki suggestions ki bang a ka long kum juru ki we pada ki university ki ba ya dei bar ki central university ha ka ba dei ba ka ma mo ko jong phi ha ka ba dei ka ba ka bi le singan sawan ha ki video ki ban sawan de ku le sibone ba sung ba share da phi sko ba ka ni ka video ka rap ya phi bar ka rap ru ki polok ki jong phi ki ba ye prepare lang ku le sibon